Ka Henyutrap National Youth Front East Khasi Hills kelata kranteng ka kong lasara marbanyang kabadai ka organizing secretary jong kaseng kinong di madan ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Bajukar ijiru ka kong lin bakalakam baka jakasyong di madan habimola kahap ka jingpe jingkmi joka municipal. Uba belas dekar presiden ka HNYF East Khasi Hills harengkat ka jingdan lang uba Steve Karim ubadeu secretary berba S Rapsang ubadeu presiden ka HNYF Maulai. Habakran cekilap tai kubor mentaka janmis ngibalang ha office rekam juga seng ha Maulai. Ulabu jingkali ketika kong balahato ketika jaka kadinyo ka himamelim ne jong ka municipal. Balada ka degumta de bantip leng baka map. Ulakan thoru halor ka jingong jongka ba UCEM ukalan pentip syaka seng ha ka jingle jurib ikayew hakas ngibaar. Ba bles ulong baka deka kamram jongka ke HDC banhiar jurib namar ka deka jaka ka bahap hapo ka himamelim hapo ka jingpe jingkmi jongka council. Nakliang ka seng kapan pauru ka jinglengo halor ka jingmi ki kasi ban kam baki dikitrai jong kidukan barjala. Ulong bahaka sngi ba jurib UCEM lami iwe ikong barharin chisngi lami sa iwe ikong. Ulong basakan no shu kikong kiman mi banong kinoy dai ki barjala. Shushu ulong ru baka seng ka kubur ka jingong UCEM bakino kino ki kasi ki banwan pensisya ha office ki HDC bagi dong trai ki dukan. So isin pat ni kwa ban pensyai halor ka jing lek jong CM so isin pat mening resngi mencurip ya kayo du barakawai bat hang tu la i bala ba ke bedan bentang ka hima melim nang ta ka kirong basnong nang ta IM jong market kan ba ke jing alam jong CM ba penyai ti mene pat ngi ibat kalami stu ka hapo mau for ka news balami wei kong bala ong ba ngi dei ba yong ba kedup kita ki barjala ho ni kwa ban tang bat kawai ri yong ba dan kam sha ban pentip habawan syaka shayo shahat ji sha kam da dei kata kam jong CM ne jong ka hima melim ne jong IM market ban lek ban pentip koi poi no song yo namar ka dei ka kam ka dei ka kam jong ki ka dei ka ka jong ki dan kam e ban pentip kila man hakanu no por ban jurip surprise mo tina kaliang ka jong i ka seng ni skodap ka jing lengo but nagapor sa kapor ni Ukraine ni gani ga issue hamtam baling haban keren baling haban mi bay bengi haban ya da ya kari be ga judgment rio baling haban hai ban ya keren ngimla man chu i tangha ga district council ngimla man chu i tangha ka himamelim ngimla man chu i tangha ti jong sarkar rengi haban pe ya ka jing bha ka jing mentoy ga jong ki pai ba ki ka ga bangil lit jurip menen hang tu ho ni layat yang tu nadu napo alas sedang ka tu jing jurip nadu menen nadu napo kle yo balapan ku napo bimola henrai ka ba kham sngolungo kalong ba menengai i ba itu ikong yong ba ni haban yo jing bet shwa naga municipal ha ni haban ya kat ka an jong ka municipal ngakwa ban bu jing kelipat ini kong kan hatu gani ga jaka kadai jong municipal na kadai jong ka himamelim de bentip ya ka map de bentip yu lain de bentip ya ka jaka chwaban keren mde ban shuong baga ni hab municipal manu ong baga bimola hab municipal ha nadu menu la da kadai gum tan nadu menu ka himamelim ru kala IT ya ka bimola ka root pro ko hadu gari khana ban kandai jong municipal ti nakaliang ka jungiru ngi kintu ko municipal lada ka municipal ka tamput sa banta jo ka himamelim nakaliang ka sangin sim gi step sinjam ban ya de kelti kat sabadai lada ka debani kendu ICO lada debani kendu yano ban face khamtam ngim kwa ba bi ngim kwa man long municipal ngi kwa ba kata ka misan syar ngi kan long ba haga jing schedule jo ka district council babun sien ba ka municipal ka kwa ban kop shore gi jaka gi ba dei jo ka district council schedule namar ban hap ngi po municipal hari nakaliang ka jungi kwa ban kan shai ti kong hoi phi ong ba phimde ta ba kudup barjala nebe 8 barjala re habang UCM ke himamelim ki wan manjurip ki lap ba haka jaka haka footpath jing shali ka tu wala de illegal ha mde ban shong de jing de hapo surok ne halenti sengkian lade lupa illegal da ya jam ka prosedur la da nya ka ka andro namar kalenti ya beri rum dan show re ka bas ngusi menen mde hamde bangi kendo yu tu har muslim hang tu ko ong CM nyu mo habangi kendo yu habangi kali what ki police ru dan lang what magistrate ru dan lang what UCM ru dan lang what ki enforcement ru dan lang kila kali syai habe dei bat ka level license ba ka teding license uang amdan
Ti kumnu menta fin ong ba ngi khalmeda barjala ni khalm kudu barjala lada kadai ka dukan ka ba fi yo lada dai ka dukan ka ba fi em janang to pensi syaken iki kot kisla jo fi namar ka ha ba ka hima melim fi hapyo ya ka habyo jingbit na ka hima melim matin lor ha ba kila yo kin IT pat hagi dikhar ga wi bang skusi fi pikiran ya ka yodo ka ba na hagna do ki por handai longshwa manshwa gila bakala kila fil kila aywash ki barjala ti mentangi keren ni ka ek badang ye i mentah te badang la man le badang la man pen kenria mar babun hadu menen ru hadin balami tu kan news hadin balami sheki lat pathai ku bor ka tu menen ru gila dan ki long kme ki bawan wani kendu hadu menen ru ngadang yo phone call baki ong to se arab lemingi ngi kwa jaka hayo tang man shong bandi do siar pi hadu kata ki khasi jungi gila ki kwa jaka hayo hnrei kini ki barjala ka hima melim haba ong hima melim hamunaspal phila ban le ka bomban mo hnrei ha ka hima melim hitip badai ka sanchar sim ha ka hima melim hitip badai ba documentary ha ka hima melim hapo jong sim hapo documentary ki de ki khun ki hajar hatu muslim udai khun hajar jong hima melim hatu nepali udai khun hajar jong hima melim ha hatu bhutia ude khun hajar jong hima melim bengali ude khun hajar jong hima melim manu bari khun hajar jong hima melim ngakwa man bu igani gajikli win pansai pikiran ya municipal ngi ham teng municipal bakam dai ban muslia ya katu ka area badai jong hima melim lada kale kam ta dai mot ngi rum ban sing ni pen i de kalanti ka kat cha baksa nginya kum ga HNF tinakaliang ka chungi kajing ong jong CM so ising nong fi bu ong CM ba Deban wan ha po office ka date namar ka hima melim ka ha pa jing pe jong district council phidi ban tip ke area phidi ban tip yu lanya ba fikran nam dei ban chu ong ba ngi khlam ong fi ada na me da ngim tip ka ta ka jing da me da namar ngi ngil amat kum ka sengru namar khendai ngot jong khana kasi jongi ki sha blem pa PB ba ki show ki pen kulmar ki nong de madan ban IFR de ki kasi kin te kasi ta bangim ko ban pa kurtang ne ti nakapor ngim ko afi ba ka yodo kan salong balong ki khana para joroban borni ha phinapo borni sakmat phinlej phinpej ayu hapo ki market banang de jong district council habanang de jong himam lem phi khasi jongi babun ni khar asam babun khar muslim babun ki khar ki ba ki non ki barjala ki bawan ban buhai ban kini ka plengja ya ka kam ka jam namar kani ka dei namata ka kam ka jam te namar baling akran je kani namar babun bha ki phone call babun bha ki long kme menen kita gilong kemil gede her na po kali gede ong ba ya rap lem bangin yo jaka hayo haba fi akandang itu gede kar tap no yang iru lada ya ka business ngi kali menen haba CM ukli enforcement ukli ngi kisang balang ngi kali namar ngi shuyelet bang tip CM ulet tingiru so khia ka yo no do mi to drop tingam tip kata ka de jong tu kong kon jalada de jong tu kong ru haba ngi kali kot isla enforcement ada kali rupa Shanu ka trading license ba shanu ka labor license jome shanu ka try open mi be kong mo ngimtip mano be kong ti hang to magistrate udon lang ki pulet ki don lang kila ashim ka kertang kila ashim ka na ba phone jome lada dei ba pentip lai ngan tu fi ye gwei pu gi no shong yo dei latip nom don khar to ko si ban lei ban hiar man jurip siam dei ban le kom to ke dan kalian ka jongi ngin ai ke jing kersan pura ya ka district council ka jing lam ba penya ba ude ban le ya ka badan kam bat ude ban pen i da ki kam ya ke banta ke badai ke area jongka hima melim bat haka hima ka area jongka 6 schedule fi hapor bujurip untuk don itu du khar ni pis don itu du khar ba het man ke ong CM nyu mo ti la kali u kali ki kot kisla kali ka taw nyat be kum ta te nyat be kita ki kong ti hadin ka tu kan ni mi wei kong mene pan mi sedai wei kong pan menen vi iya tu kami ka news ba mi dei wei kong menen mi sedai wei kong pan ti kan no kong show kidon ha la shai mi so mano pan lada fi trei ma fi parado parasnam fi em ma fi ngilingi lada fi don jing mi kloite ban mi hari menta na fi hapo utusia hajarong ha kai ban jaga jaj beriu jing halor kata fi na the jing thiet gitu nong di madan ibu MRP maki fix baik kata dor ki bu i maki MRP la nya PBC sispa sapti gong baik dang propor sispa sim dam mano ba jing bet kata mano ba sim ke jing kli ha nama taban pej ya ka MRP bu i gitu ngan syong baik gitu gi bawan po
na selsyar ki bawan rung tru lemba bangla ki rung selsyar ki wan hang ni tamadon ki nong pele kot pele epik ha ki bakdup banyi business lang bat ki menyo jing mentoy hi mentangi ngi angnut im kasang na kapor ngin salej sai ko municipal ro